Hadian ke kubur bau sulong mil kurwa ke atiar ulah pelat patba hakabe day bet kesamla wan hun lang kongriat kesamla nalat mau plang kebela temu ban sanget no ekejing puli hadian kejing pendap ya ke kelas 12 science namar kejing bam don lat chu ke Trap Integrated Territorial Organization kala lek ban bo jing tho shaw menteri rangba ke jela megalaya ukonrat ke sangma lingba usembut menteri rangba uba snyau balang dhar ringkat kejing kentu ba ke sarkar ke diban thau ya kilat kilenti ya kum kini ki samla puli ke organisation kalau ong badan dak hajar ngot ki samla ke jela ki bia khon ban yo e ka puli puthi ke babet babiang ban sandor ya ka lawai jongki hendrai tang namar baki ya kendu mau siang namar bakim yo e ka jingkersan ke bagi don kam ki ran din no usamla don bok dekhar u president ka hitu uloong balada ka sarkar ka la ban ai hostel ya ki nomi khman ka ai jaka tang ha ka dor sitting ka ya ki officer IAS de balai pat kamla ban knerti ya ki samla ki bawan na ki long ying ki baduk Mentaka sini wan kendo halor ketika memorandum lani kata dorkas representation bagi ai show menteri rangba lingba sembut menteri rangba jong kene ka jela hagani ka memo kadai na ka benta bansna di kita ki an ki polisi banjo ya ka kenja scheme lani kita ki school ka biaya benta jong ka education scholarship kenang begini ki kena ki bawan na kalong yang ke bedok ki benang ki berstart ki badan kata kelakam ki ban ya khmat ni wan halor kata ban pensengau ya ki ba ki de bensna no da kaneka polisi ka ba biang khenang begini ki kena ki bamla ban pulia ya kata ka further studies kin la ban pulia leng ba ga jingerap jong government te kaneka topik ngin la banong ka dai ka bla slam ba ndai phat ju don bakran te ngi ban sing ya ban kran ngi la i bu leng ba ka lat ka wei ka lat thai ku bor ka shlong mel ka la ban ra ya ka to ka be dai bat tu ban hon lang khong riat tengi ba kumnoi la pensngu sheka lat tai ko bor imla shon pulia den bai la ya pikpa pat ye iru ha por bi dang pulia ya ka 11 12 la krishan ka social welfare tengi ngi sngu ba kum ga seng bangi la pe teng ba bun ki ba shem jing na ki ba pulia tengi la kenturu ngi la karpar no deputy CM bon pensngu su CM hakle ga ni dor khar sumi ba deputy CM la ong ba ya menta un nglawan UCM un place ya kan ni bat kin ya kren bat kin ya ngams bat kin pek ada kila dep kun thop na em ya kan ni ka key points ki bangi la ai hapo kata ka ki kila kun thop na em ya kan ni ka memorandum la kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba pun sngau te hakan ni hi ngadang ya kren bat ngau la pun sngau lem chu menteri rangba bakin kat bakin phadon kata ka policy ta kinu ki kena ki belawan sakamat ki bamla shu ban pulia for ya further studies so baha ban yarab ya ki lingba ka chief minister fund ani re ki kinja scheme lani ki fund ki ba pher jong sarkar jela hangni ka memong ya la pensngau ru khamtam don ki kena ki jongi ka ba ong de content nong wei ki ba wan ka far flung area lani ka ta ka remote village area kim don ka ta ka accommodation ka ba biang henre hangni ka jela ngi I ba yaki wei ki jaj bendri ko me karbi hostel ki la ban snang te hapo jan paimau te what you IAS ru angni ki ai jaka kumba stengka square foot tengi ni sngo bana kalyang jungi lada yaki wei ki buwan na bar ke sarkar kala ban ai ka baha men sen ni sngi baha do kata ba yaki jong la jong bon ni yaki bakin sakama bakin ya te kata ni sngo ngi wan sakmat ni tho lut hangni hakpo memorandum ngi la pun sngo lut nadong sedong pat ngi la sngo dei hi bai ko government ka dei ban shem kya ya kan ni pat la ka government kamla ban shem kya tang ngimman se kumba phla ina ko por ka issue hi ko bakla shem ka hito ka ya khon be hadu ban job khanang ba kalawai ka pateng jong kini samla ki bopule kin yo ya kata ka bah ka hok ka jong ki ka batai ka ba ya dai ya ka education ka ba lingba ga ni ka scholarship ka bakin ai karpang ya kitu ki khna ki bawan naka longyeng number bahaga de education policy bila I kelakhan China de ko jong ka state ka jong ka central ru ki ka kham shimkran ya ki ne ki further studies ne ki college but ni kenturu yo menteri rangba u dei ban include ru ya ka academic hapo reservation policy khnang ba ken yo lat ki ni ki samla ga ban le nang ne shikmat la da ki khang da la da ka khem la da ka khang ka ta kala ya ki di TCM tu Ukraine be wang ba ya kan ni kumbang ong ne un dalawan UCM un yeshu un kin yeshong ha ka cabinet kin ya kran ya kan ni but kin check leng ba education policy la da kila don kitu ki points hang ni te ko maki kin pe la da kam don kin sakun thop but ki ong kin sa coordinate direct yangi but kin sa pha ru leng ba kamel but nginum shong klik ti
ngin bud diet handala wan UCM ngin sausik meng openman mangin panjing chai lado kin pentri ka kam na em te lada kim pentri kam kum bajaman ko por ngim ban se ngi haban mi madan bandawa namar hagatu ko por pengimi samadan ban jalap election bangin pensngoi ke pajba ndei bangi pan ke ke henrengi dawai ko namar ba habangi la siu ke khazna syaka sarkar ke kam ram ke sarkar ke de maka ban pensna ngi lada ki konjungi ki ko ban lech ki school ki de pensna ki school ki college lani kita ke hospital lada ngi pang bat ke umbam umdi kata ke de ka ba ngi ujam sekmat bat ha ke ni ke memorandum rum ngila kren bete ka basai ka ba ki de ban penbiang lada ye ki we ki bawan chane ki la ban penbiang ki ngi ki la spon mensian adu kata kan don jing ayu yang ngi ki kon samla jong ko bri nyuk trep ken ai kata ka hok ka bangi la dep ai chaki bakin kala deir ko pali ba ki de ban penpai yang ngi